te bun na pi tip bahas phang ka jinglong perking jonga nga perking ba kamtam yala de namar ba nga bun ba ki kam mo ki banga kwa ban pendep man kasngi lada nga pej ya ka kalendar jonga nadu dang step hadu da mit batik teng hadu ban da kala katarik ru ngadon ki kam ki bang hapan pendep bat lada ngam la ban pendep iki ngam juyot ya namar pitip hi kamen sim kam suk pilap ha kami jonga ngadon ki rutin ban pendep kata ka artikel ban tho kate ka kot ban pendep kite ki seminar ban pankre hang te ki certificate ban print ban sign kite ki kena pawan kendu namar ba ki absen na kelas ki dong hikai ki phai ki banwan kendu yanga kapun kapa anamar ki video ban ki khubor ki lapoi ban penbej bat ban pej benya kano ban bu ha YouTube channel bat kano ban weng papa ki nong tre jungi na keleng kejela teng teng ngum ju yo por ban mi na office ru Henry shisin kawai ka kena semla kawan rung hang ne ha office junga bat ko ong father long ngan kren pi san minute nong kong ala karnga Henry san minute amlele to kren ndala dep kata ka san minute ndala dap kata ka san minute ko ong father ngas liang long ngan phal itit kopi par lok na ka benta jung pi ben na ka benta junga na jiv kan simpor tang kumbashi 4 minute oke ngong bat kafun sha ki parlok che jiv bat kat ba maka kadang e kren hadin 10 minute tam u kopi u poi ngia di kopi bat kata ka khana kam dep banyetu ika khana shapang yela de padar nga tangan longin other chow na jiv kan simpor tang kumbar 4 minute peji kami peji ka rutin ngala karnga Henry bang ape ya ka ngong oke to hadin lai 4 minute u chow poi bat maka kita ki story babun ba jongka kimpat kod nya bam yo chow artat bat ka khana jongka nala dep bam yo to chow bat kumbah kasan mini de ben ngap artat kita ki khana jongka ngadang mut lakut lalut ka khana ru lakut ka bam ru lalut Henry ko ong padar ngaku ha ban pediang yak sakramen jing mapop long pin ngapla ngape diang yak kemit bar kita ki rutin ngala dir por palat par kanta ban pendep ya kita ki kam ki bang ngadai ban le Henry bang ape diang yak ka ngong oke tingi lecha ying mane bat kasimpor sa kumba sa posan minute ya ka ban penyusup ila de ha ta ka jenis ngapla ndala kut kata ka jenis ngapla ngaong ya ka pidang duai hang ne ying mane ngan de office bat kut ngahiar si office ban nga presyang ban pendep kita ki kam ki ba sa ha kami jonga ba mentala palat ya ka lai kenta nda ngami na office benik bamja nga pej haying mane kate kadang duai haying mane hadin kat san nit ndang la de bam nga wan hiat biang shi office hajing khang nga yu i goi ga envelope ka bang don hang te ha mi klem da pen slam ngapli bat ngalap ya ga shiti bat kajin tho ka ba ka ongkum ne kublaish pun padar ya kapor pat ya jin sha skor jong phi ya jin don kam jonga kat no ngakwa ban yo ukpa uba sngo thu pat uba kloi ban ngap pat sha skor ya jin jonga kum
malale ma pi bla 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 ka ai khut lei tho ek teng jong ka ai yo phone number bandang la de puli ka tak thi nga tho nga send ka message shaka pan nga ong pilong ka bakar pang nga ngap namar bau blei u ip pen kut menta ka dan konven pat ka pan kre pan long ka riuniam nga puson ni la de nga ong lada ngau briu baduna ubambiang ubaperking ngadang la ban ai por lai kanta tam na ka benta ka ni ka kena ban sengap ya ka parka kala kat no ublei udon kapor ban sengap yangi ada ngi kwa ban kala para Kristen ba ije pilong ni bakar pang namar ublei u ije na kata kadau u IT hangi natong shadong u ai hangi ya kapor u ai hangi ya laga jing i u ai hangi ya ka jing shashkor u ai hangi ya ka jing ai na kata kadau udei ukpa jongi menta ka sngi ya ka gospel u jisu hikai ya ka jing doai kokpa jongi u ai ka nyuta ukpa udei utagen uba shashkor ingi uba don por na ka benta jungi uba penbiang ya ka jing don kam jungi met bat mensim hato ngila wan mosh u habangi duwai ka ne jing duwai tak ka jing long kumbalong kata ka kena nguan ngikwa ban kela ngipan ya ka por jong ublei namar bangikwa ban kela na kata kadau kajing khot kokpa jungi ya ublei kamdei kajing khot kaba patha mano hendrei penban kade benlong kajing khot namar ba ngi kwa ban kela namar ngi kwa ba ublei unong uta upa jungi ubas ngotu klempep usngutu namar ba ukandrei kajing klempep usngutu namar ba udon kapor ban shashkor ingi kopa udon kapor ban sengap ikijing bakala jungi udon kapor ban sengap ikijing don kam jungi dikamta adangi iju kumanginut ban khot yu upa klempep udon kapor ru ban sengap adangi kwa ban kala mar kade kita ken kejing khot jong kane kalen bakhoit bangin puson ngin duwai bat bakong san bangin ya tu eu upa jungi bangi kwa ban kala ka bamot ngala penjrong kendiat hendrei ngakwa ingi ben kan mau bahabang i duwai kene jing duwai ko jisu hikai ko pa jungi ubah peneng ngi de ben wan shau blei tak tak men sim ka bangi kwa ban kela ban klempep ublei ubadon kapor ban sengap yangi un pen kela yangi blei syah jarngu bangidon kumune ublei en yero eu Jesus Christ junom la junom amen